Bah Bajopong Rup. U la ong ba um kwah ban ïakhun ïa ka election District Council da kaba weng noh ïa ka jingkynnoh ba ka NPP ka la kyntait ïa u ban ïoh tiket ha kane ka elections kaban wan napoh ka Rambrai Jyrngam constituency. Kumno ngan shah kyntait tiket haba ngam pat apply ban ïoh ïa ka tiket? U la ong haba pynpaw ïa ka jingsngewsih ba ki briew ki shu shim jingmut khlem da tip ïa ka jingshisha. U Bah Bajopong Rup u la pynpaw ba u dang burom ïa ka rai jong ka party bad u kut jingmut ban ïalap election na ka bynta ka party ha ka elections KHADC ban wan. Ngi burom ïa ka thup kyrteng ba nyngkong jong ki kyrtong ba la pyllait da ka NPP, kaba la pynshong nongrim katkum ka jingai jingmut na ki block committee. Kum u dkhot ba aiti lut jong ka NPP, nga kyrshan pura ïa kane ka rai, u la ong. U MLA barim ka Rambrai Jyrngam constituency, u Bah Kimfa Marbaniang, un ïakhun ha ka jaka jong u napoh ka Rambrai Jyrngam constituency ha kane ka elections kaban sa long noh ha u snem 2025. U Bah Bajopong Rup u la ong ruh ba ka NPP ka nang pynkhreh bha ïa ka election District Council bad ka thmu ban ïakhun jan baroh ki seat kiba don da kaba shim khia ïa ka jinglah ban jom. U la ong ba ka NPP ka la noh synñiang shibun ha ka roi ka par jong ka constituency jong u, kynthup ïa ki kam pynroi bapher bapher ha ka imlang sahlang bad ha ki nongkyndong nalor ka jingpynbha ïa ki surok. Nga pdiang sngewbha da ka dohnud baroh ïa ki rukom treikam jong ka seng, namar ka rai jong kawei ka seng ka long kaba kongsan tam. Ngin sa bteng ban trei hapoh ka jingïalam ba shlur jong i nongïalam jylla jong ngi, u la bynrap. Kum ban shu pynkynmaw ba ka seng NPP, kata ka National People Party NPP, kaba bat ïa ka bor synshar hapoh ka sorkar jylla, ka la dep ban pynbna ïa ki thup kyrteng ba nyngkong jong ki candidate kiban ïakhun ïa ka elections MDC kaban sa long ha u snem 2025, kata shapoh KHADC bad JHADC. Bad ha kane ka thup kyrteng la ïohi ba u Bah Bajopong Rup, uba dei u MDC ba mynta jong ka Rambrai Jyrngam constituency, u la jah kyrteng bad la mih bujli pat da u Bah Kimfa Marbaniang ban long u kyrtong jong ka seng National People Party NPP napoh ka Rambrai Jyrngam constituency ban ïakhun ïa kane ka elections kaban sa long noh ha u snem 2025.